Paralok, mynta da lynti ba leit sha nongjylleh. Te kane ka jylleh jong ngi shatei ka jaka ka dei hadien ba na ka liang ka jong ngi ngi la ïohsngew hi da la ka jong ki shkor ïa kaei kaba kane ka ïing ka sem ka la mad sha ka jingjia kaba kham ïapher na kiwei pat, kaba la pynsngewtieng, kaba la pynsngewsyier bad kumjuh ruh kaba la pynjynjar pynsohsat ïa kane ka ïing ka sem, khamtam ïa ka longkmie bad kumjuh ruh ïa kine ki khun. Te kane ka long kaei kaei kaba na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong phi ki paidbah ngi dei ban tip kaei kaba la jia ïa kane ka ïing ka sem. Nga ngeit ba ka longkmie jong kane ka ïing ka sem kan sa ïathuh kham bha bad kham shai sha phi ki paidbah. Ha kaba katkum ka jingtip ka jong ngi ka long ba u rangbah jong kane ka ïing ka sem, katba u dang leit kai sha kawei ka jaka hapdeng ka jingshit kyrang jong ka sngi, hynrei kaba sngewbok ka long ba u pyrthat u la pom na ïa une u rangbah. Bad peit, da la ki jong ki khmat phin ïohi ïa ka jingïathuh bad phin ïohsngew hi ruh ïa ka jingphla kane jong i kong i halor kane ka jingjia baroh. Bad kaei pat kaba pynlung mynsiem shuh shuh ïa nga ïa phi ka long ba ynda ngi la poi ha ïing hadien katto katne sngi ngi la ïoh pat sa ïa kane pat ka message. Te nga ngeit ba haba kut jong kane ka video phin sa peit bad phin sa ïohi ïa kiei kiei baroh. Te paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te poi jait ïa sum te? Jait Kharbani. Oh, jait Kharbani. Te poi na ka chnong i ka nongjylleh ong na? Nongjylleh. La kba chnong? Ka la ba kba mlum lang tu. Te kong wat la dei chi te mar thain wei song, te wa chi hap ïa kren chi ktien to ra khnang ba i babun ki sngewthuh ong, namar dei re tat chi ki mar thain ïa noi, re ki briew ki ba ïa babun ba ki sap kan. Te kong, mo kane ka jingwan ka jong ngi shane ka dei hadien ba na ka liang ka jong ngi hi nga la ïohsngew na la ka jong ki shkor ïa kaei kaba ym tang ba phi, kiba bun hi ki ïathuh hadien ba kiei kiei baroh kim shym la long shuh kumba la long ha ki por kiba la dep. Te kaei kaba sngewsynei shuh ka long ba ki briew ki ong ïa nga ba mo, kine ki khun ki jong phi teng teng tang ba kin ïoh ïa ka bam ka ti, teng teng kin hap ban, ha jingshisha ki dei ban leit shano shano kin hap ban peit noh ïa ki para ha ïing namar ba phi phin hap leit wad bam, phin hap leit wad dih ha ki shalong riewkynthei ban peit ïa saw ngut ki khun kam long kaba suk, ka long kaba eh ngi sngewthuh. Hynrei te ngi ngeit ba lyngba kano kano ka jingpyrshang ka jong ngi kaba bha ngi ngeit ba U Blei un ym ïehnoh re. Te ngi ngeit ba U Blei un ai bor, U Blei un plie te ki lad ki lynti kiba U Blei kiba bun. Te kong nga ngeit ba lyngba kane ka jingwan ka jong ngi shane, ba phi phin ïathuh sha ki paidbah khnang ba ki paidbah kin ïohsngew ïa kaei kaba phi ïathuh. To se kong to ïathuh phi ïa ngi. Nga ba dang sem jynjar nga ïathuh naduh nyngkong ba na ka dang don kpa ma. Te kpa don shatei shapoh Sohiong Umsaw. Wan trei ka ïing jong hynmen don ar taïew. Te u wan hangtei na 22 taïew. U wan hangne ha ïing u don ar taïew, ar taïew u ïoh kempang, u ïoh ka shit met, u ïoh khlieh jyrhok. Te nangta u don ha ïing ar taïew um ïoh bylla, um ïoh ei, hap leit bylla, hap leit hi. Te ha ta ka sngi Saitjaiñ i ong ïa nga, ei kmie ba phi la nang ïoh bylla lem bad phi te nang leit bylla ma phi. Te ngan ap peit nga ki khun ha ïing namar ka met ym pat khlaiñ, nga ong nga ym lei lei mo, peit sumar ki khun ngan leit bylla ma nga. Te nga ong kumta ma i hata la dap ar taïew i ong i shong kai hangne ha ïing ïa peit kai, ïa peit phlieng bad kine ki khun, ïa bam la ki thiah, la ïa bam ja, la dih shalang. 10 baje em tu i ong ïa nga, phi leit bylla Saitjaiñ em, nga ong hooid nga leit. Te i ong ïa nga kumta. Te nga ong lada phi leit kai, leit kai shong kai ruh tat shiphang phin sa wan kham kloi mo namar nga ïeit ki khun ha ïing. I ong ngam slem, te i la leit shong mih na ne na ïing, i la leit shong kai bad i paralok hangtai hajan ïing i mei hi, te parmaw ti maw. I leit shong kai hangtu bad i paralok bad ti maw. Te i ong tang shiphang la wan te nga la leit bylla noh, nga ïeit ïa kine ki khun shynrang arngut ha ïing, nga rah ine para kynthei, ine ki khun arngut bad ine para jong i. Nga rah lang i shata jaka leit bylla Saitjaiñ. Wan uta u sulap ka sngi ka shit bad ka lyer. Shit ta ka sngi, u wan ta u byrthat, u ba pom ta u byrthat. 12 shiteng 1 baje duna tu nga la dep. Hooid sngi. Ta jaiñ ruh nga dep sait. La khreh ban wan ha ïing ba nga sngewmyllung ki khun ba nga ïeit ha ïing, la wan ta u sulap. Te nga wan ha ïing. Nga kylli ine i khun, ine i khynnah kong, ine i bah, nga ong i bah i pa la wan, ong I ong nga em pat wan bam, khlem pat wan bam, khlem pat wan dih sha mo me. Te nga ong nga i khun te, i khun nga ong ka ja te me i la lut. Te nga ong nga te ngan shet na ong nga ma nga mo, i wan pa jong phi shibit i shait mlien ban bam ka jakhluit. Te nga te nga la shet ka ja, mar i ka ja, nga bud leit noh sha ïing mane ba ka don ka jingduwai kynjri. Te nga ma leit sha ïing mane. Kam ju ai lad ïa nga ban leit sha ïing mane. Ki khmat jong nga ruh kim ai lad ba ngan peit. Shu long samthiah, nga ba nga ïaid nga kai kane ka ïing ba ki khmat shu khap. Tang dap ha por 4 baje te la dei kynta ban leit duwai kynjri. I wan itai khynnah i ba la don hi 14 snem. I wan khot ïa nga i ong, phi tip ne em ba u Bah Duh jong phi u la shah pom byrthat. Nga hangta shu shu rah ine i khun rangriat i dang 10 bnai ta por. Nga rah ine i khadduh. Nga shu mareh ruh ma hangta ha jaka parmaw. Nga peit ïa i mut ym long shuh. U la khlad hi ha jan. Nga peit ïa i kine ki ngap ariang ki la jingïong. U ang stang ka shyntur te nga la mat khynrop ïa i hangta. Nga mut hut i nga ong balei phi wan ngan em ba phi don ha ka jingshitom jingpang. Te ita i mama jong ngi i dei i sordar shnong i la hut ïa nga i ong ba wat ym kti mo ba i shah pom byrthat. Te nga shym kti shuh. Te ki la phone ïa ki pulit ki la wan ki pulit hynrei nga shah ïa ki pulit ba kin rah shapoh civil. Ki kur ki jait jong ki jong u lok jong nga kim shah. Te shu leh prom stem hangtai parmaw la dep u sa ngi sa rah na ha ïing. Nda la pyndep kam dep jam i kpa ne khun. Tang shu dap shi bnai tu. Nga bym ju mih mano mano na ïing nga bym ju dih bylla. Dei tang shu khlad i kpa i khun. Nga la leit bylla. Katba nga ïoh. Katba wer i khanhat ki briew nga la leit. Bylla kat 100 ne 200 tang ba ngan ïoh ban pyndap bam ïa ki khun ki kti. Por ban ong skul nga leit teng teng. Jaka ba ki khun kin leit skul. Mynsiem nga ap skul ïa ki namar ba ap ïa ki para ha ïing. Nga ong khun ïa ap ïa ki para ha ïing ma. Leit bylla i mei namar da leit bylla da i mei te kin sa ïoh bam na ei ma khun nga ong ap naduh ba la khlad kpa la phra bnai. Nga pyndap hi ïa ka ïing ka sem. Naduh i bai dang donkam ki khun ha skul. Mynta dang long exam ngam tip la ki pass ne ki fail ruh. Haba kim ïoh leit ha skul ma. Ka jingshem jynjar jong nga khamtam ine iwei i bong haba. Naduh ba dang don u kpa. Ngi shu her, ngi shu ïaid, ngi shu kylleng kylleng la wad. La shim dawai i ma. La leit shim dawai kylleng kylleng. Mynta la lai snem la dang. Im pat lah ban ïaid. Shu shong tang ha ïing, kren ruh ym pat lah. Te ka jingshem jynjar jong nga, teng teng bun sien nga thiah mynmiet, nga dem mynmiet. Ki khmat kim ju ïoh lad ba nga thiah. Ka wan ka jingpyrkhat ha ka mynsiem jong nga ba ngan pynheh, ngan pynsan ïa ki khun. Ka bai dawai, ka bai dashin, ka jaiñ, ka nep, ki donkam ki khun shibun. Khamtam ine iwei i khun ba lai, ba don hapdeng ka jingshitom. Nga hap leit shim dawai. Man man la u bnai. Ka shem jingeh ïa nga ka ri kynthei. Nga pyndap ïa ka ïing ka sem. Artat sa kane ka ïing ruh ba ka jingkyrpad jong nga lada phi long ba la, lada phi ai tang iwei i ïing rit iba bha ruh tang shi kamra ruh. Ka la long ka jingsngewkmen ïa ngi ki khun ki kti. Kane ka ïing hooid nga tap da u tin. Nga ker kumne ki lyngtang. Hynrei la wan u slap. Kane ka madan ka shu shong tang ka um, ka shu kti. Peit ki khun i mlung, i synei, i sangsot. Kine ki dieng thung ruh ym long shuh, kim long te hapoh ka jong ka khyndew kim am shuh, ki la shong beit hajrong. Te teng teng bun sien, shane sha thaiñ jong ngi u shait wan utu u eriong wi ong. La wan utu u eriong ha kine ki bnai ba la dep, mynmiet ngim ïoh thiah na shuh, kane ka ïing ka sngew ba kan sa rong noh. La wan u lyer eriong teng teng ïa ki khun. Nga bah noh ine ba bun pat ka nga thum noh ine, ine i shong lang bad nga ong ngi ne shong lang khun mo. Namar kane ka ïing kam long shuh mo. Long kaba sngewsih haduh katta kane. Nga kum ka ri kynthei ngan lah na ei ba ngan shna ïa ka ïing ba pynskhem ïa ka ïing ba kin ïoh thiah suk ïoh thiah saiñ ki khun mo. Te nga kyrpad ïa phi ba lada phi long kaba lah la phi ai tang shi kamra ne ar kamra ruh. Ngin ïoh ban shong ban dem ban thiah ban shong suk shong saiñ ki khun mo. Ka dei kong ta. Te mo na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ki paidbah ngi la ïohsngew ïa kaei kaba phi ïathuh. Te kumta kumba nga ju pynpaw na ka por sha ka por ba ngi ruh ngi dei tang ki briew kiba duk, ngi dei ki briew kiba ïalong lem kumba long ma phi. Te phi duna ha kawei ka liang, nga duna ha kawei ka liang. Ngi don la ka jong ka jong jingduna. Te hynrei haba ngi pyrshang bad ïa ka kam kaba bha ngi ngeit ba U Blei un ym ïehnoh re ïa ngi. Te ngi kum u briew hi ngim lah ban kular lypa ïa kano kano kaba ngin sa wan, hynrei hooid na ka liang ka jong ngi ngin sa pyrshang ïa kaba bha na kaba bha tam eh. Kumta kein kumba la, kumba ong ba, kumta kein kumba nga ju pynpaw hi ruh na ka por sha ka por. Haba ngi ju leit sha kano kano ka ïing ka sem jong ki para Khasi ki jong ngi kiba mad ïa kita ki jingeh, ki jingjynjar kiba laiphew jait nyngkong. Te haba ngi leit sha kato ka ïing ka sem ngi leit ruh ha ryngkat ka jingkyrmen. Ngi leit ruh ha ryngkat ka jingkyrmen ba ynda ngi la pyllait ïa kato ka video U Blei un sa leh kano kano kaba bha tam. U Blei un sa pasiaw ha ka dohnud bad ha ka kumjuh ha kita nongshukor jong kito ki briew kiba don ta ka mynsiem ïatip lem ban leh ei na bynta ka ïing ka sem ka jong no jong no. Te ngi ngeit haba, ngi ngeit ba ngi shaniah ba kumba U Blei u la kyrkhu ïa kito ki ïing ki sem jong kito ki briew kiba ngi la ju leit peit na ka por sha ka por. Te ngi ngeit ba U Blei un ym ïehnoh re ïa kane ka ïing ka sem ka jong phi ruh, bad ynda ma ngi hi la pyllait ïa kane ka video, nga ngeit ba ngan ym donkam than ba ngan batai namar ki paidbah hi ki la ïohsngew da la ka jong ki shkor na ka shyntur ka jong phi ïa kaei kaba phi ïathuh. Namar ngi ngi dei tang u briew, lada ngi kular lypa ïa phi ïa kaei kaei, lehse kata ka jingkular jong ngi kan ym urlong te kan sa pynsngewsih pat ïa phi ong. Hynrei na ka liang ka jong ngi hi ngin ong mei tang kane ka long ba ngin pyrshang kano kaba bha na bynta ka jong phi. Ngin ym lah ban kular lypa ïa kaei kaban sa wan, hynrei ngin sa pyrshang kaba bha na kaba bha tam eh. Ka liang jong nga te nga ong na ki paidbah, lada ki long kiba lah ba sngewsynei lang ïa ngi ma, kin ïarap hi. Kan katto katne la shi tyngka ar tyngka ruh ka long kaba sngewtynnat ïa ngi kein. Hooid. Te kata kein, nga ngeit ba ki paidbah hi ki la ïohsngew ïa kaei kaba phi ïathuh. Kaei kaba la jia la jia, kaei kaba la dep la dep, kaei kaba baroh ki dei ki jingpynïaid ki jong U Blei. Namar ba ngin buh jingkylli ïa kata ka long ba ngim tip te ïa kaei kaba U Blei u pyrkhat na bynta ka jingim ka jong nga, ka jingim ka jong phi. Te hooid ïa kaei kaba jia ïa phi ngi sngewsynei, ngi sngewshyrkhei, ngi sngew. Kumta mo ban kren ha ka jinglong briew dei long ngi dap hi da ka mynsiem kaba long haba ngi peit ïa kino kino ki longïing longsem jong ki para Khasi ki jong ngi. Te ngi ruh ngi hap ban leit phai noh ka lynti kaba jngai, tangba ngi ruh ym don ei rukom ban ai ïa phi tangba shim ka Shim kato pyndonkam phi ban thied ino ino iba phi donkam ban thied na bynta ka jingbha ka jong phi. Wat la da im dei iba shibun, hynrei wat la i long iba rit ne iba rit tam, hynrei haba ngi ai naduh ka dohnud ka mynsiem ka long ba ngi ngeit ba U Blei un pynroi ïa ka, bad kato kam dei ka pisa jong nga, dei pisa jong ki paidbah kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi. Te khublei shibun ïa phi ta. Adi klas sa kong? Class 1. Class 1. Ba? Adi class 2. Oh, te leit ïa ta ktoi? Oh, ta proi. Ta dawai la. Ta sa jem noh hau? Ha. Bye. Bye. Wait. Tyrung piam. Thied ïa poi, ïa kong, ïa deng, lem ïa duh. Paralok, nga ngeit ba na ka liang jong phi baroh phi la ïohsngew ïa kaei kaba ine i kong i ïathuh. Te hadien katto katne sngi pat ba ngi la poi sha ïing, ngi la ïoh pat sa kane ka message. Te nga ngeit ba na ka liang jong phi paidbah, phin ïa pule, bad ha kane ka message la thoh ba Phi la tip ba iwei na i khun jong i kong im shym la lah ban ïaid. Hynrei kaba sngewtynnat kaba ka long ba hadien ka jingleit peit ka jong ngi la ïohsngew ba ine i khyllung i la lah ban kam shi kam ar kam. Te kane ka dei kaei kaei kaba pyni ba U Blei u don lem ryngkat bad kane ka ïing ka sem, bad lehse ha kine ki sngi lane ki por ne kine ki snem ki wan wan, lehse une u khyllung un sa lah noh ban ïaid ruh. Ngim lah ban tip, bad kane ka long kawei na ki khubor kiba la pynkmen ym tang ïa nga, hynrei ïa phi ruh ki paidbah ba haba ngi pyrshang ïa kano kano ka kam kaba bha, ngeit ba U Blei u don lem ryngkat, bad kane lehse ki dei tang kita ki dak ki shin kiba U Blei un sa leh ïa kine ki por ki bnai lane kine ki snem ki ban wan, namar kane ka ïing ka sem ne namar une u khyllung. Te paralok, Khublei shibun, khublei shihajar nguh.